Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kanyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila bandaj puli, daka education loan, pila urban chukol hau number, kandai nyo, saw, san rio pranon, lani kandai pran rio laisan, an riway kandai pran. Kidikhat jong New Trap Youth Council Ribhoi District hapok jingalam jong President Usamla Hercules Shooting hakakat kendai terik nailar anja apulai kilaher jurib ig residential school hakasnong Mautari Merdan Ribhoi District kilala bagani ying school kalakala yingja tang nakada jingbam pat puntrikam jong sarkar ya kini school hau kurwa khubor balpha da kaseng shagilat pathai khubor ringkat bagi video bala ringhi lagi dikhot kaseng la pentip bagani residential school kabaran hakasnong Mautari Merdan kaba hap hapo ke Muslim Community and Rural Development Block kadai ke belayang mentala shibho senam kenti kaseng kala pentip ru bag Ribhoi District kidan lightly residential school kawai ha Mautari Merdan kawai ha kasnong nongrim senjai kaba hap hapo ke Umling Community and Rural Development Block bat kawai pat kaba hap hapo ke Jirang Community and Rural Development Block kaseng kapan pauru bag jingbam la ban sna pendap ya kini ke school kala penduk jimin toiru wajik samla wat kam hiba angnut mansakri kum kinoi kai school ngina kaliang jongka New Trap Kusil mentak sengi ngilawan sini po Snong Merdon bahap po karai Merdon kajingwan jengi kum kaseng na kaliang jongka Ribhoi District hi kadai hadin bangi layo kijing ujor kijing komplain naki pai ba babun jongka ne kathan kajingwan jengi kalong ban jurib dalade khmat ba ya kaneka resident school ka ba la tei nadu snam arhajar khat arja kat lai adu ka sarkar MUA2 ka ba lalam khmat dau Dr. Mukul Sangma bad hadu kini kisingi ba menta ba ngilai I dari di khmat ba kene ka resident school kalang dangsa pending te kai ka ba ngina kalyang jakum kaseng hingi panpau ka jing sokhya namar ngitip ba lada kane ka school layo no ban pendep ya ka layo no ban pli ya ka ki kenyo sibun ki jing mentoi na mata ki pai ba no sisnong jong ne ka than tham ha bedei ba ka pule ka puthi te mata ka jingsa pending jong ne ka school hane bom namyo ban peli kala long ka ka jing nong ka bakrau na mata ki pai ba tam ya ki baduna ya ka biyo ka kot na marngi su bala da kadon ka ne ka school hane ka ajing mutoi sibun ki hajaka bakin dei ki school ki bajangai na ka ne ka snong jong ki hre tada ka yo no ban peli ka resident school ka long ka jing mutoi ki namar kala panjan sibun ki te na liang jo kaseng hi ngi kentu jur ya ka sarkar ba balai haduk kini kisngi ba haduk kini snap ngi ba menta ba balai ka sarkar kam siam la ban pendap ne ban complete no ya ka resident school ne ban yo no ban pli no ya ka namar ngi kum kaseng hi ngi angnut ban yo no ban pli ya ka mardor he namar ngi sutu sai ka jing mentoi kam dei tang na menta ki samla pule hendai sibu la dayo ban pli ka dei kalong ka jing yo kam yo jamru ya kikun samla jungi bahagini kisingi banta kadon ka kejing keduk kam kerut jam telada pli kadi kenyo sibun ki samla jungi ki ban apply ki kam tami kam no hikai kita ki badan hapo ni school unta ter te na kaliang je kaseng pen pau kajing sebenyau ba la lightly ki sarkar hendrei ki hem siam la ban pli hoi kumbangi I menta ya kaneka jingtei ki adap la kamuno prapo persen hare ke ba solongo ba ka sarkar haduk menta ka kamsiam lala su ban pendep complete no ka ban yo no ban pli te na kaliang kaseng hi na mata ka jing mentoi ju pai ba ngina chung thai ya kane ka kam na mata ka resident school kum no ban yo ban pli no ka kaseng hi ka sabuddin bat shan kaseng hi kan sali kendu ya minister jong ka education ban panpau su ban bu ka jing kali na kada oyu ba haduk kini kisna bagi pemtam siam lala ban pli ya kaneka resident school hapo kaneka rai Merdon.